Saphriang ki jingthoh ha ki social media bapher bapher hangne hapoh ka Ri Khasi, hadien ba ki tyllong khubor bapher bapher ki la pyni ïa ki news ba la ïoh kem noh ïa san ngut ki briew ki bar jylla kiba don kti ban shoh ïa ar ngut ki Khasi jong ngi mynhynnin ka miet ha ka por 10 shiteng hapoh Khyndai Lad. Ki jingthoh ki la saphriang da kaba ong ba nga te tdot ngam ngeit, peit sa ka rukom post, ka rukom ïeng jong kita ki nongpynmynsaw briew, phi i kop se khlem ka jingpyni dur bad khlem ka jingpyni ruh ïa ka kyrteng jong ki. Ka jingsaphriang jong kine ki dur ha kaba une u briew la thoh ka la saphriang bha haduh katta katta ha kane ka sngi kaba mynta hi, ha kaba ki briew ki la share ngit la ngit ha ki social media bapher bapher. Bad peit kane ka dei ka dur kaba kham clear kaba hajan, ha kaba kane ka tyllong khubor kynjat sngi ka la pyni ïa san ngut ki briew kiba la shon dur bad kiba la kah dur ba khlem ïathuh kyrteng ïa ki hadien ba la ïoh kem noh ïa ki napoh ka nongbah Guwahati. Bad kane kawei ka tyllong khubor phareng nangne napoh ka Ri Khasi hi, ka The Meghalayan, kane ka la pyni ïa kita ki san ngut ki briew khlem ka jingpyni dur bad kumjuh ruh khlem ka jingpyni ïa ka kyrteng jong ki. Te na ka liang jong phi ki paidbah phi sngew kumno, sa ïa comment hapoh jong kane ka video.